kum ka jingïalang ka sngi. Jingïalang ban pyndon burom ïa ki khynnah mo, felicitate ïa ki halor ka achievement ba ki la ïoh. Te Minister ba don burom jong ngi, nga ruh dei member jong ka MSA hi, executive member. Sngewbha palat ba phi la don lang kane lympung ban ai mynsiem ïa ki khynnah jong ngi. Nga ruh Sordar, nangta i Bah Mukhim bad kiwei kiwei ki rangbah kiba nga tip kyrteng kiba don lang kane ka dais bad ngi. Te na ka liang jong nga, nga kwah tang ban pynshai mo kaei kata ka lynti ba ngi ïaid. Te shuwa ba ngan poi sha kane ka jingïakren kaba mynta, nga kwah ban pynkynmaw khyndiat ba la don katu ka sien ba ngi la plie ïa kata ka stadium mo. Te ha katu ka por ruh ki dei kiba jop ïa ka Meghalaya Games. Ki la kham bun la jong sha bad i don iwei i Damang Sani Kharsalok iba nangne na Kharang. Katu ka dei ka first time kaba la pynïoh mynsiem ïa kane ka Kharang ba kin wan shakhmat. Te haba plie katu ka stadium te nga la ïakren bad ki sordar, nga ong peit ka don jingmut shisha ba i Sir Banteidor i la plie katu ka stadium namar ka jong ngi ka dei ka indoor sport. Te lada phi plie ka indoor stadium ka dang don, la don ki football player ka dang ïa. Te ka jingdon jong ngi ha katu ka sien, jong ki khynnah la jong sha. Nga long trai shnong mo, nga sngewkha la jong sha, kine ki khun, kine ki sngewthiang ki don la jong sha hi. Te nga sngewjan, nga sngewjuh sngewjan ba nga don ka jingïadei kaba jan bha bad kane ka thaiñ shane. Te kumba la ong sordar ruh, ngi la ithuh paralok la slem. Te hynrei ngi shym ïa poi pyrkhat ha kata ka por ban ïakren shaphang kane ka sports. Te hynrei ngi la ïakynduh mynta na lyngba ka jong Daman Sani, te ka la wan ka jingsngewthuh ïa kane ka sports. Te kumba phi ong kane ka sports, ka wushu mo. Ka wushu kam dei tang ka, ka dei ka war arts, ha ka Chinese ka mut war arts. Te ka dei kaba hikai ban ïaleh thymmai naduh hyndai thaiñ. Te ki ju pyndonkam ïa katu ka arena. Ngi ka, hooid, ngi sar ruh nga la request, shi request hi ba pynïoh noh ïa ka state ngi ïa ka arena kawei namar ba ngi donkam ban practice na bynta ka kine ka National Games, kine kitai ban pynkhreh. Te mynta ruh kan don kane ka North East Games also. North East Olympic, te lada long kaba lah, nga hangne khmat hi nga kwah ban request ïa phi ban pynïoh noh ïa ka arena khnang ba kan ym jah burom namar kin wan kitu ki na kiwei ki state, na Assam, na Manipur, ki la don ki arena. Te ngin conduct ha katu kum ha kine ki tatami kan ym long. Te nga request phi da long ba lah, phin ai ka quotation ïa kane tai. Lada phi kwah ngan guide ruh ngan pynïakren bad kitu ki member jong ka association jong ngi, jong ka Wushu Association of India. Te lah ban pynïoh ïa katu ka tiar in time, ka mut kan long ka jingkyrkhu. Te tai wei mynta. Te ha kaba ïadei bad kane ka sports, ka dei ka war arts ngan batai phi. Te ki Chinese ki ju ïalehkai hajrong. Ka long halor kynjang. Te kaba mut ba lada phi don hajrong ka building ruh, kumno ba phin ym hap lada phi ïakhun. Te ngi shu pynhap opponent shapoh. Kam dei ka ring boxing ne ka kickboxing ba ker da ki tyllai. Ki dieng ki siej kane da ka kti. Te kane ka, nga tharai kine kiba bun kin tip hi ba kane ka sports. Lada phi tip ïa u Jet Li bad ïa u Jackie Chan. Kitu ki actor ba pona, kitu ki dei ki player jong ka wushu. Ki dei ki player jong kane ka wushu. Te ka jingwan jong kane ka wushu hangne ka dei ka sien ba ar mynta. Ban felicitate, nga sngewtynnat palat ba na Kharang, na i Daman Sani mynta ki la mih syndon phra ngut. Ba ki la kham bun medal nangne ban ïa jong sha. Te kawei kaba kwah ban pynpaw ka long ba ym dei tang nangne. Na jong sha ngi don, te na poh Thangsning ruh ngi don. Da kaba burom ngi kur ngi don. Te na Thangsning ruh ngi don saw ngut kiba ïoh medal. Te kine la dei ban felicitate lang shisha, te sa ïa peit pat mo, sa kano kano ka por. Namar ngi kwah ban promote ïa kane ka thaiñ. Namar kane ka sports kam da donkam eh, kam da dei kum ka archery ne ka shooting, haba ki tiar ba phin thied ki point ki pulap. Kane jong ngi kam da rem tang ta ka, shu rem ta ka arena. Ngi la ïoh ka arena, ngi lah ban set hangno hangno, te ki khynnah ba duk ba suk ruh ki lah ban ïalehkai, ngi lah ban promote ruh kham step. Bad kum ka individual game hi, kane ka game jong ngi ka dei kaba lah ban achieve kloi. Kam long kum ka team game, kum ka football, cricket, basketball. Ka eh palat ïa ngi ba ngin achieve, ngin poi sha ki international level. Te kane ka jong ngi kam don jingeh, ka don ka jingsuk. Te na kata ka daw lada long ba lah, lada i sir i dang wan biang mo, ngi kyrmen in wan beit hi ka bor ban i dang lah ban ïarap na kawei ka por sha kawei ka por. Te in ai mynsiem bha kum ïa kine ki jait sports, ki martial arts. Nga ong ïa ka jong ngi, ki jongno jongno ruh, te in ai ka mynsiem ba ki khynnah jong ngi, ym tang ba ki fit ïalade, hynrei ki long ba fit namar ka jaitbynriew ban ïada. Ba ka martial arts ka dei shuh shuh, ka dei self defense, ka dei ban ïakhun, ban ïaleh bad kiwei. Te lada ki khynnah jong ngi ki nang lut ka martial arts ruh, ka don ka jingshngaiñ ka shnong ka thaw. Te kita ki social evils kiba ngi ong ki drugs, ki alcohol, kine kitai ruh kin ym lah ban ngop. Namar ki khynnah skul shisien ki la wan, ki la ïalehkai. Hadien ba ki la ïalehkai ki la thait. Mo, ki pule kot, ki la thait. Te kin lait shibun na kita ki jingsniew kiban sa wan. Te kane ka jingkwah jong nga shai tang khyndiat ka long ba kine ki khynnah jong ngi nangne ngi la don san ngut mynta kiban sa leit lashai. Nga ruh ngan leit lang. Ngin leit sha Bilaspur. Kata ka Bilaspur ka dei ka don hapoh Himachal. Ngi hap leit na Kamakhya ngi leit da ka train na Delhi, na Delhi ngi change train. Nangtu ha kawei ka jaka ngin hap hiar, ngin la leit sa da ka bus. Ka jngai. Te kata ka jaka ba ngin leit, nga kyrmen ba na kane ka thaiñ, na kane ka constituency jong ngi sa ngin pynïoh ïa ka medal, sa ngi kyrmen ba ngin ïoh, ngi dei ban ïoh. Mo, te nga kwah ba phin ïa ai mynsiem da kaba thap kti mo kine ki selected player kine. Ha ïeng, ha ïeng ki player ban leit. Very, very sedang. Bar ka dei ka sub junior. Te kine ki san ngut ki don. So wei se. Saw. Oh, saw mo. Te kine ki ban sa leit sha kata ka sub junior, sub junior. Te nangta ki don ki parents ruh ki ban sa leit lang. Namar ki dang rit te ngim lah, ngi hap ban don ki nong mo. Tang ba ngi ki briew jong ka state ngim lah ban. Kine ki khynnah jong ngi ki leh bha. Ryngkat bad ka jingai mynsiem ïa sa nangne. Ïa ka ban sa wan. Bad ngin lah ban achieve mo. Te ki program ki dang bun. Namar kan don sa ka next, nga shu ïathuh hangne, kan don next month hi ka la don sa ka junior. Te with due respect ïa phi, kata ka amount kaba phi ai ne ïa ka association ïa ki, kyrpad ba phi dei ban peit bha. Namar ki don ki jait association kiba treikam. Kum ki jong ngi ngi la dep haduh 20 tylli ki state level, nga dei president jong ka wushu, nga kren ïa kane. Ngi la dep haduh kata, ki don pat ki association kiba tang kawei state level long don, ka jingïoh pisa long mar 3 lak. Te ka don ka jingsngew, nga te nga kwah ba phin shai, nga kwah ba phin tip realize ïa ki ruh, khnang ba ka dei ban long fair. Ngi leit mynta, next month ngi la leit biang junior, sa wan ka senior, ka don sa Federation Cup, te ka don state level, te with that amount ngin ym lah ban run ke. Te da asa ki don peit namar ki don ki association bym treikam. Hynrei la shu pynrung, la pynrung tu. Te tang ita hi nga kwah ba i sir in peit bha ïa kine kiei, ban ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ka association jong ngi ba ngin nang ïaid shakhmat. Khublei shibun.